Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Komisi benta ban ken mau ki kam bakrau jong phan nong lan kebede kan nong le lai lot bat krius lor jong hima nong khlau haga south trik unop pra arajar phosau ka nyau trap youth council northwest khasi hills kelakan mau buram me keling khu sngiap beshispa anyu pusau jong ne ka phan nong lan da kebli bret jagi sulai beshushnahi haga kshat phan nong lan kebedan haga shnong nong ramai kebede du ka kshat ba ka phan nong lan klabret yagi sulai jong sipai phareng haga thmau sim tirot sing persya ek sarkar phareng Haga diga sngi ka senggalit dru ban jungo eka yingsa jonga phanong lan kebedan haga shnong nong ramai kebaha pe eastern west khasi hills district haga jinga dan lang ginoi lam ka shnong nong ramai pat naga kurling do nong lan ka senggala pen pawru bakum ka jai bendru bat khamtam ka hima nong khlau lade ban le buram yakum ka diga sngi kerpang haga baga sarkar ru klada ban ai shuti eka eastern west khasi hills district manla usnam hakan ru ture kunopra pen paw ka jisul kuman ya ka HYC beladan nang por ban le buram ban kenmau ya kasngi ke bakar pang ka jangka iki kam gi baslor jangka ti na kaleng jangka sinang snuban ai kublai ya ki dikat jangka HYC gi baladan kerpang ni kasngi lamru bat iki media gi badan ni po ti na kaleng jangka sinang ka kit bakar yang ya kaseng bakan nang le sibun ki kam gi babha om nang ya fan ya kini kesngi ke bakar pang ke bede kesngi jeng panang lain nengi kerman ru bagi wepat ki benta ki bah ke hima leni ke jat bede jengi khasi ke dan kam ni kit bok ru yang ya kaseng makanang tris tam ban ora ek jeng bah hapo ke emlang salang hapo jeng ke hima bede ke jat bede khasi ke jengi ngi wan khnang ha kana kasngi ke bamenta ke bede kasngi kerpang ia ke bakum ke jat bendreu hi borok kowe ngi ken mau tempang ia kana kasngi kabade kasngi lengku sngiap kabachis pa nyu pusau jong kowe ne ki ru khrau jong ka jat bendreu hakba kum ka jat bendreu hi ngi tip ya ka kum ka phanong laj kadai nang ne na po kasnong nang ne na po nong ramai hakba mentangi don hapo hang ne hayeng kane ka ba phi i menta kane kadai ka yeng ka jong ki kur ki jat ki jong ka bot kadai ka yeng ka jong ka hi naduk ki pulong kuma manswa bat ngi don menta hang ne hapo kane ka phalau jong kane ka yeng hang ne hapo nong ramai rengkat ban ki noi lam shnong bat kumjuru wei na ki riurang ba bolong na ka kur ka jat lengdok nong laj ima i bedon rekat bat ngi ka por rengkat bat ngi kum ki noi lam jong ka seng ka dau ka bala penlong ngi kum ka new trap youth council ban poi ha ka jaka ka long kum kadak ban ken mau burom ya ka si krau ka ba kum ka jat ro ngi nam la ban klet man la usnam ngi kum ka jat ro ki kan hun seng ba per la ka long na ki hima ki shnong bat kumjuru na ki wei pat ki kan hun ki ba kan mau ya kan kasni ba kerpang ki jubu sentiu nakapor cakapor bat nakasnam hari nakaliang jungi kum kaseng mentau snam le se kadai ka program ka ba kham kerpang hooj ngim ngi khlamla ya ban penlong geran ya kan kasni ka ba mentah hari kum kadak ka ba ngi kum kaseng ngi kan mau ya kan kasni ka long ba POE ba mentah kasni nakaliang jungi kum ki dekot ha ka ba ngira ya ki sulai sautli ki sulai ding hooj ki dai tangkum kadur hari ka ai ka ba ka jingmut ke badon ha kan ke dur jong kini ki suloi ki ban nakaliang jong ki dekot ki la lek ya ke ban berat ha ke tu ka ksaj hang tai ha pok ksaj phanong lai ka jingmut jong ka sang kalong ban pen i ban ye thu cha ka perthai ya ka kam rat ba ka ba kan ka long kmi ba kan ka riu khrau jong ka jaj badu kala le ha ki spa snam ki bladap kum ka jaj badu nam la ya ban klet ya usenyang uban hei ya ka ba kum kan ka long kmi kum kan ka riu khrau jong ka jaj badu kala le chispa nyu phasau snam menshwa bat kum kaseng ka bajukan mau ya ki mati ki mat ki jura usan yang uban hei jong ki riu khrau jong ka jai bru menta ka singin riu trek nok pra ngi wan khnang ban pen pau sha ka prathei bat dei ha ka tu ka kshat phan nong laj ya ka bala suj la shor ya ka tu ker teng phan nong laj dei namar jong ka ne ka riu khrau jong ka jai bru dei hang tu ha ka tu ka jaka ka ba ki dekhot ki jongi ki berat ya ki tu ki suloi ding ki jongi menta ka singi ka dei ka dak ka ba kum ka kanika longkmi lani kum kanika riu khrau jong ka jai badu kala kani ki suloi jong ka parang la ngi puli ki history jong kanika phanong laj na thrai ki puli ki history ki tip ya ka tu ka ksaj bat ka ai ka kam ka barat ba ya ka ba kum kanika ka riu khrau jong ka jai badu kala le hakipor ki bladap
kum ka seng ka bajukan mau ye ki mati jong ki long shwa wan shwa ngi pen pau shi ka prathai bat ngi yathu shi ka prathai mata ka si ba kum ka seng bat kum ka jai padu hi ngi nom la yak ban klet ya usan yang uban hei bat ya ka kamrat ba ya ka ba ka ni ka long kumi jong ka jai reu kala le ban ya da ban ya khon bat ban ya le khlam pendam kata ka dei ka mati lani usan yang uba ka ni ka long kumi kala bu hap deng jongi kum ki long din mandin kum ka seng ka baju yakit ya ba ya ki jing jong ka jai reu hi bar ko wei ngi nom klet ya ki mat ki jura ki ba ka ni ka long kumi ka riu krau jong ka jai reu nang ne na po himano klau kala bu hak badeng jongi ha ni ka por te na kalian jungi kum kaseng ngi sngau ya ka ban ai khublai ro ya ka district administration jong ka eastern west hasil district ha ka bakla penbana kerpang ya ka ne ka sngi ka bamanta kum kata ka sngi shuti lane ka holiday hanri khandiat na kalian jungi kum kaseng ngi sngau ya ka ban penpau sya ka perthei ba hooj ka dei ka si shuti ka si ba kerpang ya ka bang yu ya ki office ki ba phar ki school ki khang hanre ke jingmut ke badan hapok kene kasing atrai ke babun nabdang jongi ngiklat ya kane bat kumbalong menta kasi nagalian jongi kum kasangi klam yu I kano ke program ke balong I songkun ha ke badai bat kene kasi te kum ka jingpen kan mau sya ka jai baru bat ka jingpen kan mau sya ka hima kham tam ka hima nong klau ka badai trai jong kene ka riu krau jong ka jai baru nagalian jongi kum kasang nisngo ban penpau sya ka perthai bat kum juro ban penkan mau ba kadai kasi ba kerpang ya ka ba kum ka jai baru bat kerpang kum ka hima hi borok kowe kadai ban kan mau kerpang ban le kinu program ki ba kerpang nomor kum ka jai baru nginum la ban kelat ya ki kamrat ba jong kan ka longkmi ti mata kasi na kalian jungi kum kaseng ni le ya kan ka program kum kadak bangin kan mau ya kan ka longkmi nomor kum bang ong na du manai bangi subu sentiu man kasnam sentiu hanrai ban kan mau pat ya kita ki kam ki ba kan ka longkmi kai ka ba kan ka longkmi ka le sinap deng jong ka jai baru jongi ngi kelat no dei hlor tak nong rem bangi wan ha kan ka jaka ra rengkat bat ki suloi ban bread ro ka jaka ka ba phanong lai chis pa nyup saus nam manchwa kala le ya ki kamrat ba ban keni jendat ya ki suloi na kti jong ki sipai phareng ha ka por ka ba u tirosing kum sim jong ka himanong klau u yakun u yale na ka mata ban bekrat ya kini ki nongwei ki bawan ya ban thombor ya kayit ka hima hapo kabri new trap jongi kata kade ka khubor ya ka ban ngalian jongi kum ka seng ngidon ya ka ban ai hap deng jongpi